Ka long shisha ka khubor kaba pynkyndit bad kaba pynsngewsih ïa ki bor nongpynïaid ïa kawei ka skul kaba la tip kum ka Mynri Umsning Upper Primary School, hadien ba kane ka skul ka la ïoh pdiang ïa u khaw ba la mang lyngba ka Mid Day Meal Scheme, bad une u khaw u long uba la pyut bad uba la dap da ki jakhlia suda, bad kane ka lah ban buh ïa ka jingma ïa ki khynnah skul kiba bam ïa une u khaw. Na ka liang ki bor pynïaid skul tang mar ïa ïoh pdiang ïa une u khaw ki la ju rep bad la pynban da u khaw ba u dei uba la pyut bad uba dap da ki jakhlia suda. Ha kaba kum ki bor pynïaid skul ki la pynrem jur ïa kito ki nongshalan ïa u khaw Mid Day Meal kiba ju shalan khaw khlem da peit shuwa ïa ka jinglong jingman jong u khaw. Halor kane ka jingjia na ka liang ka HYC Mynri Umsning Unit, ha ka jingïalam da u Kynjai Lang Teron, u President, bad ki dkhot ki la leit jngoh ïa u khaw ba la ïoh pdiang da kane ka skul. Bad na ka liang ka seng hi ka la pynrem jur ïa u dealer uba ju pynpoi khaw Mid Day Meal sha ki skul bapher bapher, bad ha kajuh ka por ki la dawa na ki bor pynïaid district khamtam na ka tnat pule puthi ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban pynshitom ïa kino kino ki dealer kiba ju don kti ha ka ban pynpoi ïa u khaw uba pyut sha ki skul. Skul, ka LP school bad ka LP school government bad ka UP school SSA. Halor jong ka jingsam jong ki ïa une u khaw, halor jong ka jingsam jong ki halor jong une u khaw 13 byrni, ngi shem ngi lap ba lai byrni ki long ki khaw kiba la sniew bad kiba la pyut. Ka liang jong ngi ka seng ngi ai por tang ar taïew ïa ki supplier ba kin pynpoi ïa une u khaw. Bad lada kim suidñiew, ngi na ka liang ka seng ngim banse ban phah sha ki bor kiba kham halor.